Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Na ka liang jong ngi ka RBF Umden Circle bad kiwei kiwei ki seng bhalang, kum ka HITO, ka FKKJP, KSU bad kiwei kiwei ki seng bhalang kiba don ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ngi pyrshah jur ïa kane ka jingleh matlah, ka jingleh kyrlut jong ka sorkar MDA 2 hapoh jingïalam jong Conrad Sangma. Na ka liang jong ngi ki seng kiba don hapoh jong kane ka thaiñ, nangne shakhmat ngi pynjur shuh ki jingïakhih lada ka sorkar ka leh matlah ïa ka jingshah thngan jong ka kong bynda syiem. To tip ba kane ka dei ka jingsdang jong ngi nangne. Wat ai ba ka hniah ding kaba rit kan klang ha ka jylla hi baroh kawei. Tang kata nga ai kyrwoh kaba shai sha ka sorkar ba nangne shakhmat phi dei ban pyrkhat arsien ïa ngi ki rit ki ria, wat shim ba ka dong ka thaiñ Umden ba ka dei kaba bieit. Hynrei ngi la shai, ngi kyrpad ïa phi ka sorkar ba hapoh jong kane ka taïew phi dei na ban ai ka jingthoh mar mar ïa ka kong bynda syiem. Lem da kumta, na ka liang jong ngi ka seng bhalang baroh hi ngin ïang tylli ban pyrshah ïa ka sorkar.